Hello para bro, nengur siapa yang aku play baru ki parlok ki baju kersan bahai ya ki video ki jongan nak poros por. Ngai aku play ru ya ki baju perca, ki baju kento, ki baju isi bahai nga, ki baju bisni pihun, ki baju komen kor bat ki baju komen ben yang alai la pujai. Ngai aku play bernga priang so bahai pi baru second ka video. Dia hakan ka video na kaleng ka jonga ngakwa ban penpau. Kalong ru kum kajing hikai lane kajing ajing tip ya kau wipi khamtam te ngapria sa bahai baru second ka video le se phila ban page ki badai na ki wei ki partiru kam lele kane ka video ka long ya baru open to all te lada ki page ki nongkit kam jong ka wipi lane ki nongalam jong ka wipi lai kom juru ki nong kersan ngang sotanat ba page ka video namar nakaling ka jonga ngakwa ban penpau hoy na kaling kajonga nga kersan ya ka wipi hagini ki puar beladep te wat hadu mentaru kata ka mensim kajing sono kajonga kadang duan bet kau wipi nrei na kaling kajonga nga kwa ban kentu ya ki noelam jong kau wipi ba kim de ban long naro minded nrei ki de ban long open minded kim de ban long hanga be kakwa kumta phimde ban susngau kraw be tang yala de kane kade ka jingkan tu ka jonga namar bun nyadon khamtam mangi kiba dei haka wpm kidon ki whatsapp group nrei ki nongelam jongka wp tang susen ki push lene ki video hoj kalong kum ka information lara kidai ki nongalam ki bastat ki balong open minded em kalong kum ka information rei don pat ki nongalam jong ka wipi ki ngomong sen kino ki video ki balong information namar lara don ki bakan tho haga jinsha ki deban priang baitla da don ki basen namar balai kalong kum ka information de te kila ban nang trai bha namar don ki negatif namar unung komen wa judan uba bisni uba komen klemakor komen kelmar na ki don pat ki komen wala kilong negatif ru ki ajeng mu tengi khnang ba ka business ka kam ka jungi kana kiu te ladang im accept ya ki ba pen i ladang i sukhen ksan bet hanga bet tengela de kata kamlong pi deban accept bet lane deban priang bet ya ki negatif komen namar kilong kum ki jing ajimut ngakwa igino yalam jongga wipi bakin long open minded not narrow minded pada long narrow minded persons kapamut hajaka bangi kipat ba ngesotanat ban kersan ru kan sadukno kajing sotanat kajungi ban kersan eka parti ke jongpi kane kadeka jing penpau kajunga namar ngasyam halade ngasyam hade ba ki nongalam jongga wipi kilong naro manjat omaro nrai kidon katokane nagaleng kajunga kadon kataka mensim ban wanra kataka sencar ka khadar ka bkhoj ban wanra kataka jingkala namar nga isi ka corruption kumta ka mensim kajunga kano be thaka wipi ngaso i ka wipi but nga laperkhat ba kadai tangkane ka parti kaban sa wanra eta ka sensar ka khadar ka bakhut ka suba ka bomdon kano ka jinge cha liang hapreng ubaduk badu baruspa ngakwa ya kata ka jingkala ban nomdon kano ka corruption lane ka jimbam sap ngakwa ya kata ka sarkar lane ya kata ka sensar ka khadar nrei lada pialong naro minded lara pialong hanga bet tang mangi bet babiang te lada pi ya ben balat yaki weru lada pim pen i hok yaki ideologi lachu ya kan thok balat yaki we te lada don ki ba pen i sas ngorem sasomong wat ya u nong kersan la jongru ki don ki nongelam jonga wipi ki ngomong ki remove no ki weng no naka group te lada pile gum to kamut
pidu kajing chanie ipat ba hajaka ba kin no mensi men kersan kin thaj ben kersan dai ban long open minded dai ban long narrow minded kane kadeka jing pen i ka jing tu ka jonga namar lada phia long hanga pelat klem da priang ya ki jing ajimut kabamut phimla ban ong ban wanra e kata ka sinchar pajba ban wanra e kata ka jing bha hak imlak salang deban sngap ken ya ka jing ya thu ya ka jing ban pau buat lau kurang negatif ru deban sngap te lada phim sotanat ru su sngap chupan iu te lada ungek te biang lada ungek ru udah ru pajba fi dai ban penmong ban thang su weng no naga grup ban le tot fi kakta fi hajaka bu tu uba one comment negatif lane utu ba one text negatif hajaka baun dangdon kata ka mensim ban kersan fi nrei fi le no komtar fi thang no unam kersan su matlara fi yaile si yaile kamut kavut kan sahia khamtam hakane ka puar balajan ka MP election nakali ngajonga kentu yakin nongelam jongka VP ba phim dai ban long narong manjat lara phikwa yaki pai ba bakin kersan bha phide ban long open minded de ban yale ban khro iki pai ba yale ban kran i yale ban penpau da kata ka jinglong masbun ai umat kan tho mat kran gumno ru mangaru yala jong amat sibun ki jingan tho hoa kidon ki puar banga panphai nie namar kidon ki bala one text personal nga bala penmi ki kentin berngam te ngahap hi ban panphai rei larangala sngap habat ban panphai nie yakitu kamdon jingmut tang lada kilale palat namar larangi panphai nie palat lada ngilong narrow minded hajaka ba kiweru kin sotanat kin ngie no kalung kumta namar kidon ki breu ki bas ngau mong no ki bas ngau ngie no tang namar ba ki nongelam kilong narrow minded ki kenthok palat ki wei kilong hanga palat kim pediang ki jeng ajimut kidon kum kita ki breu ki ba mong no na ka jing hangame palat jong ki nongelam kane kadeka jing kentu ka jonga yaki nongelam jongka wipi lara pikwa baki padba kin no bha ka but pichapi phide ban long open minded phim dai ban su hanga be lara su hanga be kamut lara mangi ki padba ngi penjob te kamut lara pijob maknaru phim sngap ken ya kasur ngi ki padba phide man sngap ya kasur ngi ki padba phide man sngap ka jing ajimut banlong ulidar jong kano kaseng ulidar uba bha ulidar uba start uba sempang usngap ya kajing ajing mudeng kiwe lada ulidar usngap ya kajing ajing mudeng kiwe kabumut kata kaseng kanom ni islam kiwe kipat ba kiba kersan ru kin sa thai ban kersan kin sangie no ban kersan phi kane kadeka jing ajimut kajing penpau kajonga namar bangasyam yalade tengam tip kiwe ki syam nam kemasyam manga tengah syam yalade tengah kwa ba pin ya long open minded kenang ba mangi kinong kersan ru nusutana te tangkat ne ngam kwa on kran jrong khublai sibun khublai sajar ngu ngin sa syam biang hakiwe patki video